Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not sau pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Namar ka jing sngo klumar jumut halor ka jing poi bill light kabahe. Kabagi nong shong tosor maud khar hari boy district ki yo pediang ye ke bill light hakini ki hindiat sngi ki badam. Kala penlong ye ki bakin litur sha office trekam jong assistant executive engineer nongpo rural distribution subdivision hanongpo ban panjing pensai na ki nong tre bat yo ru ye kalat ban le ye kendu ya u executive engineer. Kipai ba nong shong ki lapan pau ye ke jing bom sngo ye hap ye ke jing wan poi jong ka bill ka ba om ye hap satya ber ke jing pendon kam lat jong ki. Bat kabalam sia ka jing kibitar bat lectur sa office terkam katanat sam boarding electric kabadon handong po. Arun ginong sing gi bakentup ya ka kong Felita Muru bat uba Victor Dekar kilapan pau ye jing saukhya bat ha juga por ka jing kentu ye sarkar bakan simkhya ban penbet ye ka ne jing e jong gi ba khamtam gi shnong ki badon handong kendong ka baki bil light kim ju poi tikna. Nak ni dah mam. Sejar ke mana selang satu na. Di wan kenang ni kan ni ka office MCL tang ban wan pan jembut lagi balai kan ni ka bilai jimi mentah ka kiu kensan. Habang ila dep siu kelas pimen mentangi dei benai baar ma kum gejong dei benai baar las pimen tang ban dalwan keli ki ong ba. Nadu benai bispeu benai bakadwe haduk mentangi pat siu. Te ka tangi ko ban yo jing shai bakin batai tang ba. Nilai dan keli rum su ni kum pat bang su ko ha ta yang tu jing batai jing ki. Sudun bok bangi ya wan lang ni bat kini kirang baru kini ki ba la yalam khamat wan keli. Tik tharai ki la kham su ham ki. Ni te kum ki pat ba dingin su ko rai ka to. Kamang isuan keli jing bet sagawer kelpat ki da ki la ban penrit makhendian. Ndai tang khendian ro ban long normal ken madai ban siu. Tang kata hi kan jing mut jing ban wan hang ban wan keli ki kai ga dawa pelong ban kiu kan san ni kan. Ni ki baduk ki ba shu belas ni ai ni la ban siu kan san tang shi benai ar benai la poi do kan reu kan nyong hajar ka bil. Te ki ba don khon kin sakon ne kin play school khon ne kin siu ye kan ni ka bilaj ne da siu lut ye ka tu da ai ki khon kin bam. Play school khon da ai het kau khon da ai. Te kan ni kerpat ye ka sarkar kan dalong ka balak ban khalem yang ki baduk ka suk ki ba belas ni ban ele ka balak ban pendiang ma pendiang man benai ro ha ka bilaj man benai ro ong ye gitu ki mitari dar ni tu nong siu bilaj ro bakin lem ha perkhat ingi baduk besuk ki bom don belah mo ka babiang te lada koi kumni bahe ka bilaj te himla araban siu tangatah Kay ka jubab hiyo pada nagi obsar ne ginong tre ni. ka jubab te namar ni ki ong ban kin sai kren Charlotte tangatah ki ong Kalau batai kindiat kumno ka bil jungki pada kalong. kabil tungi kita kalau kiu shibon pi kini ki benai bela dep tingi siu tang spa tam spa kau kau ar spa prapeu mentah pat poi khat nyeu hajar luna kumba kajung ada ke poi kan riu hajar tuna kan nyeu hajar tang nyeu sau sengi tingin tu tu ren nak kumno ki ken ke poi hadu kata te ban siu kata rum dan besar mentah ta kadang wan kindo iki ke nyeu ki la ban kilet mo yodan ki ba ki kumkin bakala te baki ong baki bakalar ki ong ra baki bakalar ki ong wedang ni pendi meneh bas dang lagi ong kabiang baik te kabiang hang nugor kom ko bakin pensai gen namar bangi ikat ku ngejing pejungi te kabiang ra Ka bilai bede ka poit kenai nan ko. kabila kam tu poi kena don benai bepoi don benai bempoi teng poi haden lai benai teng ar benai teng san benai kam tu poi kena Ba kinong sunong baju siuba bilaj lagi sanspa ne sauspa aksi benai. Ki hap an siu bilaj menta tapi ko hajar kiba tam no kipo dan kiba yo khatsan dan kiba yo khanyo khatra. De ngiwan pan jengmut nako ka office nang ne ba balai hadu kata ka piu ka bilaj. Den rei habang poi hane ngilap ba kacing siu bilaj nek sing bilaj na do penai Oktober. Balawan ra ya ka smart meter ko ka senong kejongi i bakambiang narka bil bakisim kiong bakisim profesional barka kiong profesional kisim be jaga rate ka ba
ngisim ya kalait balada kada 10 watt kisim tang 10 watt bat ya ka consume kimsim te ka penlengo yang ini bar ba ka smart meter kawan kad ba ka awareness kam dadon te namar ba kam dan awareness program kipai ba kim shai bat kim sutu ba ka jing sibilai kala siu henry kisiu tang ya kata bat da kala poi kum kan ka kis ka ba ka bilai kala kibun te ngi habban wan mi chane ban pan jing shai na ka office nan ne te kendiat ngiyo ya ka jing shai ba ka de na kata henry ka tempat long ka ba ai jing hun yang ini namar ba tempat urlong ya ka jing kwa ka jing ini namar kadang long ke barang sadung di tinggi layak keren batu eksekutif engineer lang ne batu laong ba usia keren shalor ya kan kam tinggi kemilanti baka kam kanlong ke ba biang sebat kinang teribha kenang makan dan kenang menra ya kai ke ba kum kene tinggi kerpatu ya sarkar kanang pej nang susu sai ba ya kalat mental asim dari company tinggi kerpat juri ke sarkar pakan pej bahaya kum kini company bakin wanra ekosistem kaba trikam hurkom kaba biang kenang kana mera jinge ya kipai ba kibasong apa katain kejongi